Blay pi baru gini gilong ki kubor bam takasi. Kesantali ki Presbytery ki bakentop ya kamau plang Presbytery mairang maushut menar bar ka maudem Presbytery ki la shim ya karai ban pan Synod thymmai da ka bapya na ka Synod sepngi. Karkum ki kubor balayo lum la yatu bagiti ki santali ki Presbytery ki la don ka jingya kren pen betlang na ka benta ban pan ya ka Synod ka thymmai ya ka bakila terwa ban jer kerteng da ka khasi jantia Presbyterian Synod chatei. Ki kubor ki athu baga jingya kren halor kate ka jingpan Synod thymmai hapdeng ki tegi santali ki Presbytery kala yat shat. Bar ka donru ka jingtmu ban rakam la ne ban ya kren halor kane ka jingpan Synod thymmai ha ka jingya sang Synod rangba sepngi ka ban long ha ka balang rangshken ha ki tarik san hadu pratorik leber arhajar arpnrio. La ban kedo hang ni ba na ka Synod kemi ka balatip kum ka khasi jantia Presbyterian Synod mentalami lightly ki Synod kata ka Synod mingi Synod sepngi bat ka khasi jantia Presbyterian Synod pedeng kabala pia no na ka Synod mingi. Kumta lada ka KGP Synod mingi kan pedang ya kani ka jingpan Synod da kita ki santali ki Presbytery kin sadonno sahutuli ki Synod hari khasi jantia nalor ka Synod boy kabala judan baro shikata.